Paralok, kane ka story ka sdang napoh jong kane ka khlaw kaba rben bha, ha kaba ki kjat sngi kim ïoh ban shet bha hapoh jong ka. Hangne la lap ïa kane ka kper, ha kaba ym don uta u nongsumar bad u nongap ïa ka. Te ha kane ka jaka la lap ruh ïa kine ki shipai kiba la kylla maw. Ki sim bad ki mrad ruh ki la kylla statue ha kata ka jaka kaba ki don. 500 snem ka por ka la ïaid ba kine ki statue ki la don hangta, kiba la don ruh kajuh ka dur khmat, kiba la ang sahup ïa la ka shyntur jong ki. Kaba i kumba la don kaei re kaei ka jingjia kaba sniew kaba la pynlong ïa ki ba kin ïeng ha kata ka jaka bad ba ki la kylla statue. Te hapdeng jong kata ka kper bad kita ki statue pat la don kawei ka khet syiem kaba la phuh syntiew, ba la shong da kawei ka syiem kaba ha kata ka khet kaba ki khot ka Sata Queen. Kane ka Sata Queen la kumba 500 snem ka por ka la ïaid, kam ju ïohsngew shuh ba la khot ïeit bad ba la khot jem ïa ka ïa kata ka kyrteng jong ka. Ka kyrteng jong kane ka Sata Queen ka dei ka Washa. Ka la don ruh ïa kata ka dur kaba long shiteng ka thei bhabriew bad shiteng pat ka dur jong ki bseiñ. Ka la ïaid hapoh jong kata ka khlaw kumba ïaid ka um. Ka la don ruh ïa kata ka snieh doh kaba long jyrngam bad ba phyrnai kum ka ksiar. Ka la don ruh ïa uta u shñiuh uba jrong bad ba ïong itynnad bha, uba la kaweh ïa kita ki syntiew hapoh jong kata ka jingdum jong kata ka khlaw. Ha ki khmat jong ka pat la don kata ka bor kaba ym don ba lah ban ïaleh ïa ka ha kata ka pyrthei kaba ka im, kaba tang shu ïohi da ki khmat jong ka, kata ka jingshai jong ki khmat jong ka. Kano kano ka jingthaw ba im, la ka long ki mrad lane ki briew ruh, haba ki tang shu ïohi ïa ka bad ka ïoh ban peit ïa ki da kita ki khmat jong ka, ki la kylla maw bad ki la kylla statue, bad ki la neh bad ki la sah ha kata ka jaka kaba ki don baroh shirta. Te hapoh jong kata ka khlaw, ka met jong kita ki mrad bad ki briew ka la kylla maw. Te ha ka jaka ka jingtied u klongsnam pat ka la don tang ka jingjarjar. Ka Washa bapli kam shym la jied ïa kane ka jingim kaba dap tang da ka jingtim suda. Hynrei la kha pat ïa ka ryngkat bad kata. Kumta kata ka pyrthei kam map shuh ïa ka namar kita kiei kiei baroh kiba la jia. 500 snem ka por ka la ïaid. Man la uwei pa uwei u briew ba ïaid lynti napoh jong kata ka khlaw u la ïam bad u la pyrta. Te shibun bah ki shipai kiba la wan ban ïaleh pyrshah bad ka. Hynrei hashwa ba kin sei ïa la ki wait ki sum jong ki, hangta hi ki la kylla maw shisyndon. Man la uwei pa uwei u myrsiang bad ki ser ruh kiba la wan shajan jong ka, ki la kylla maw baroh. Ka Washa kam shym la ïakren shuh bad no bad no ruh, la kumba la 200 snem ei ei. Ka daw ka long ba baroh ki briew ki la phet ïap tang shu ïohi ïa ka, bad kita ki bym shym la phet ruh ki la kylla maw shisyndon. Te na kata ka daw kam don jingmyntoi ban ïakren bad no bad no ruh. Hynrei sha kawei pat ka liang jong kata ka khlaw la don kawei ka shnong rit kaba la dap tang da ki ïing trep suda. Ka ding kaba la rhem ha man kawei pa kawei ka ïing ba ki briew ki shet ki tiew. Hangta la lap ïa uwei u khynnah uba kyrteng u Don, uba la don kumba 14 snem ei ei. Une u la long u khynnah uba smat uba sting bad uba dap tang da ka jingkmen bad ka jingrkhei. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba la kha matlah ïa u. Kumta um lah ban ïohi ei ei ruh em. Ka jingim jong u Don ka la tyllun man la ka sngi tang da kaba ktah bad da kaba sngew ïa ka jingsawa. Bad kita ki jingiwbih jong ka jingbam kaba ka kmie jong u ka la pynkhreh ban shet na ka bynta jong u. U Don u la ïohsngew pat shaphang kata ka khlaw tang na ka jinghikai bad ka jingmaham ka kmie jong u ba um dei ban leit shajan jong ka lane ban rung shapoh jong kata ka khlaw. U Don namar ba u dei u khynnah uba tipsngi, u la shah shkor ïa kita ki jinghikai bad kita ki ktien jong ka kmie jong u. Kumta um ju leit shajan bad um ju rung shapoh jong kata ka khlaw. Man la ka sngi ba u leit ban ap bad ban sharai ïa kita ki blang jong ki. Te ka la jia pat ha kawei ka sngi ba kawei na ki khun blang jong u ka la jah noh. Kane ka khun blang jong u kaba kyrteng ka Asha. Bad namar ba ka long kaba shalak bad kaba buit tuh bha, kumta ki la pyndeng ïa ka da kata ka bel ha u ryndang jong ka. Te da ka jingïarap jong kata ka bel, u Don u la lah ban lap bad ban bud ïa ka kat shaba ka leit. Kane ka blang jong u ka la leit phet shapoh jong kata ka khlaw. Te kumta na ka jingsawa jong kata ka bel, u la leit ban wad ïa kata ka blang shapoh jong kata ka khlaw. Ha kaba nyngkong u Don u la sngew artatien bad u la sngew tieng ban rung hapoh jong kata ka khlaw. Hynrei ha ka jingbym banse u la rung la ka rung ban leit wad ïa kata ka blang jong u. Te haba u la don hapoh jong kata ka khlaw, u la sngewthuh ïa ka jingpher jong kata ka jaka bad ba la don ruh kaei re kaei kaba um lah ban batai bad kaba um lah ban sngewthuh. Hynrei hapdeng jong kata, u dang ïohsngew ïa kata ka bell jong ka Asha, kaba kata ka blang jong u ka la deng. Kumta u la nang bteng bad nang bud nadien jong ka. Te katba u don, u dang don hapoh jong kata ka khlaw, um lah ban ïohi satia ïa kita ki briew bad kita ki mrad kiba la kylla maw bad kylla statue. U don la ïaid jai jai hapdeng jong ki. Kawei ka kti jong u kaba la bat ïa uta u dieng duh jong u, katba kawei pat u shu kaweh ïa ka katba u dang ïaid. Te haba u la poi ha marpdeng jong kata ka khlaw, um lah shuh ban ïohsngew ïa ka jingsawa jong kata ka bell. Kumta u la sdang pat ban khot ïa kata ka blang jong u da ka kyrteng jong ka. Kata ka sur kaba lung bad ka sur ba jem jong u ka la sawa hapoh jong kata ka khlaw kaba rben bad ba kynjah. Kata ka jaka kaba la sngap jar la kumba 500 snem ei ei. Te mynta pat sa shisien ka la wan kata ka jingsawa kaba jem bad kaba sngew myllung. Te napdeng jong kita ki dieng bah bad kita ki syntiew kiba rieh, hapoh jong kita ki syrngiew jong kata ka jingdum, ka Washa ka la ïohsngew ïa kata ka sur kaba pyrta, kata ka sur kaba jem bad ka sur kaba lung. Te sa shisien pat ha kata ka por, kita ki khmat jong ka ki la shai biang, namar ba la don ba la khot ïano re ïano. Te haba ka la wan hajan, ka la ïohi pynban ïa u khynnah rit uba dang sngap ïa kata ka jingsawa jong kata ka bell. Te hangta hi kita ki bseiñ jong ka ki la par bad ki la ker tawiar ïa u. Ki la ap ïa kata ka hukum na ka Washa ba kin ïoh ban kyllaiñ ïa u. Te ka Washa pat ka la pynsangeh ïa ki bad ka la wan hajan jong u Don. Ha kata ka por ki khmat jong ka Washa ki la shai bad ki la meh kum ka ding hapdeng jong kata ka jingdum. Uta u khynnah pat u shu peit pyrshah ïa ki khmat jong ka bad um shym kren ei ei ruh em ïa ka. Um shym la khih nangta, um shym la phet na kata ka jaka. Hynrei u shu ïeng bad ap kumba u ïohsngew ba um long tang marwei, hynrei ba la don mano re mano ba la don hajan jong u. Ko khynnah, ka Washa ka la ong ïa u ha kata ka por. Ka sur jong ka kaba la mih ha ka sien kaba nyngkong eh, hadien ba da ki spah snem ki por ki la leit, ba kam shym la kren shuh ïano ïano. Te hangta hi ka la kylli pat ïa u, hato me tip me don hangno? Hapdeng jong kane ka khlaw u Don la jubab ïa ka bad u la ong ruh ïa ka, hato phi la ïohi ïa ka blang jong nga kaba la don ïa kata ka bell ha u ryndang jong ka? Ka Washa ka la shu peit ïa u hangta. Kata ka bor jong ka kam trei kam shuh. Ka la ïeng hangta la kum kita ki statue. Ka la kylli pat na u, hato mem sheptieng ïa nga? U Don la kyrngah khlieh ïa ka bad u la ong pat ïa ka, ha ka jingshisha ngam pat lap ba phi la leh ïa kano kano kaban pyntieng bad kaban pynma ïa nga. Lehse la 500 snem ka por ka la ïaid, ym lah shuh ban kheiñ ïa kita ki briew kiba la ïakynduh bad ka Washa. Hynrei mynta pat ka la long ka sien kaba nyngkong eh ba don ba ai jubab ïa ka da kaba kham pher. Hangta ka la shong pat ha khyndew, ym shuh ha kata ka khet jong ka. Te naduh kata hi ka khyllipmat ka la sdang ban ïakren bad u, bad ka Washa ka la wanrah ruh ïa kata ka blang jong u. Te ki kynta ki la kylla noh sha ki sngi. Kine ki arngut ki la shong lang hangta ban ïakren bad ban ïathuh khana. U Don um shym la mih shuh nangta, hynrei u la shong hajan jong kata ka syiem jong kata ka khlaw bad u la kylli ruh na ka ïa kita ki jingkylli kiba bun jait, kiba ym ju don mano mano ruh kiba poi pyrkhat ban kylli kiba kum kita ki jait jingkylli. U la kylli ruh na ka ba ha kane ka khlaw ka long kumno hadien jong u slap. U la kylli ruh na ka shaphang kita ki sur kiba ka ju sngewtynnat. U la kylli ruh ba balei ba phi sah marwei kumne. Te ka Syiem Washa pat ka la jubab ïa kawei pa kawei ka jingkylli jong u da kaba pyrkhat bha. Hynrei ka la klet pat ba ka la ngat bad hap ha kata ka jadu jong u, namar ba ka la ïap mat ïa kata ka jinglong hok bad kata ka jinglong ba lui lui jong u. Kita ki jubab jong ka ki la long kiba sngewtynnat bad kiba don jingmut shisha. La i kumba ka la pynlang ïa kita ki jingtip da ki spah snem tang ban jubab na ka bynta jong u. Kita ki bseiñ pat kiba dei ki shakri jong ka ki shu ïeng na shadien jong ki bad peit dngong ïa kine ki arngut kiba dang ïakren. Lada phai pat sha ka shnong jong u Don, ka kmie jong u ryngkat bad kita ki briew jong kata ka shnong ki la khreh ban leit wad ïa u. Ki sngi ki la kylla sha ki taïew, hynrei kim lap satia ïa u Don. Te kumta kata ka khubor kaba u Don u la jah ka la par kylleng bad ki briew ki la dap da ka jingsheptieng. La don ruh kiba ong ba kata ka syiem jong kata ka khlaw bad kata ka syiem jong kita ki bseiñ mynta ka la dep ban pynïap ïa u Don. Te ha kaba khatduh ki shipai jong kata ka shnong kiba u syiem u la phah ki la wan ban leit wad ïa u Don. Te haba kita ki shipai ki la poi hapoh jong kata ka khlaw, ka Washa ka la ïohsngew lypa ïa ki ba ki la wan shata. Hashwa ba u Don un ïohsngew ïa kita ki shipai, ka Washa hangta ka la shong khop bad pynleit jingmut bad ka la kynmaw ruh ïa kita ki story kiba la dep ban jia, ba ha man kawei pa kawei ka por ba kita ki shipai ki la wan shata, ka la tip lypa kaei kaban sa jia ïa kita ki shipai. Ki jingsawa ki la don ha kata ka jaka ryngkat kita ki tiar ïaleh ha ki kti jong kita ki shipai. Hynrei ka dur jong ki pat ka la dap tang da ka jingtieng suda. Lada phai pat sha ka Washa, ki khmat jong ka ki la shai da ka ding, kaba ka ju pynjot ïa kita ki shipai kiba la wan shata la 500 snem mynshuwa. Kita ki bseiñ jong ka pat ki la ïeng triang hangta ban ïaleh pyrshah ïa kita ki shipai. Hangta pat u Don u la ïohsngew ïa kita ki shipai bad kumta u la ïeng joit, u la leit hajan jong ki. Uta u kapten jong kita ki shipai u la ïeng hapdeng bad kita ki nongbud jong u ki la pynkhreh ïa lade. U Don pat ha kata ka por u la ïeng hapdeng jong kita ki shipai bad kata ka syiem jong kita ki bseiñ kaba dei ka Washa. Une u khynnah ba matlah u la kner ïa la ki kti ban pynsangeh ïa kata ka jingïaleh hapdeng jong ki. Ha kata hi ka por uta u kapten u la ong ïa u Don ba un kynriah noh sharud khnang ba kin ïoh ban pynïap ïa ka Washa. U Don hangta u la rkhie pynban ïa ki, ym da ka jingrkhie beiñ hynrei da ka jingïeit, namar ba u la ïohi ïa kata ka moment ba ka la long kaba funny bha. Te hangta u Don u la ïathuh pat ïa ki ba ka Washa kam dei kata ka monster kumba ki la pyrkhat, hynrei ka daw ka long namar ba kim shym la pynlut por kham slem bad ka, kumta ki la kynnoh sniew ïa ka. Uta u kapten ha kata ka por u la ïaid lyngba na jan jong u Don bad peit ïa ka Washa. Ka Washa pat ha kata ka por ki khmat jong ka ki la shai kum ka ksiar bad ki khmat jong ka kiba don ïa kata ka bor. Lada dei kum ha kita ki por kiba mynshuwa, kita ki shipai hangta kin jin da kylla maw haba ka Washa ka tang shu peit ïa ki da kita ki khmat jong ka. Te hadien nangta ka Washa ka la pynphai noh ïa la ki khmat sharud. Kane ka la long ka sien kaba nyngkong eh hadien 500 snem ba kita ki briew kiba ïashem bad ka kim shym la kylla maw na kita ki bor jong ki khmat jong ka. Uta u kapten ruh ha kata ka por u la pynhap noh ïa kata ka waitlam jong u shapoh. Te ha kata ka sngi uwei ruh na ki um shym la kylla maw. Kata ka jingïaleh hapdeng kita ki shipai bad kita ki bseiñ ka la kut noh ha kata ka por ha bym pat sdang. Kata ka jingshai ka la sdang ban shat hapoh jong kata ka khlaw. Te katba ki dang ïeng hangta, ka kmie jong u Don ka la wan, kaba la leit wad ïa u tang marwei hi, kaba la wan poi noh hangta ha kata ka por. Ka kmie jong u Don ka la kmen bha ha kata ka por haba ka la lap ïa u khun jong ka uba la ïeng hapdeng jong kita ki shipai bad kita ki bseiñ bad ka Washa, uba la long ruh u nongpynïasuk hapdeng jong ki. Te hangta haba ka kmie jong u ka la ïohi ïa ka Washa kaba la long ka syiem jong kata ka khlaw, kaba la ïeng hajan u khun jong ka ryngkat kata ka dur khmat kaba kmen, ka la ïohi ba u khun jong ka um shym la shah pynshitom ha kata ka syiem jong kata ka khlaw. Hadien nangta ka la phai pat sha ka Washa. Ka Washa ruh ka la phai ïa la ki khmat sha ka bad ka la ong ruh ïa ka kmie jong u ba u Don u khun jong ka u dei u khynnah uba bun ktien bha. Ka la ïathuh ruh ïa ka kmie jong u ba u Don u la kylli jingkylli na ka la kumba 27 tylli, wat haba kam pat dep ban jubab wat tang ïa kawei ruh. Ka kmie jong u Don pat ka la sngap jar shiphang bad hadien nangta pat ka la jubab ïa ka bad ka la ong ïa ka Washa ba une u khun jong nga u long khynnah uba bun ktien bha kumne hi ha ki por baroh. Te ha kata ka janmiet ka jingsuk ka la long ha kata ka khlaw, ha ka jaka jong ka jingïaleh bad ka thma, ka jingsuk ka la wan tang na ka daw jong u Don. Kata ka jingïasuk kam pat ju jia ha kata ka khlaw la kumba 500 snem ei ei, hynrei mynta pat ka la jia tang na ka daw jong uta u khynnah uba matlah. Te hadien kata ka jingjia, kita ki shipai ki la leit phai noh sha la shnong ryngkat kata ka khubor kaba bha kaba kita ki nongshong shnong hangta kim pat ju ïohsngew mynno mynno ruh. Naduh kata hi ka sngi kata ka jingtim ka la duh noh na kata ka jaka bad na kata ka khlaw, bad kita ki briew ki la im suk im saiñ khlem ka jingsheptieng ïa kata ka khlaw. Lada phai pat sha u Don, u Don pat barabor u ju leit kai ryngkat bad kata ka blang jong u ka Asha shapoh jong kata ka khlaw ban leit jngoh ïa ka Washa, kata ka syiem jong kata ka khlaw. Te naduh kata ka por ka Washa kam shym la pynjot bad kam shym la pynduh ïa kita ki statue khnang ba kin sah ka jingkynmaw. Hynrei kawei pat ka kam kaba bha ka la leh, kata ka long ba kam shym la pynkylla maw shuh ïa kita ki briew bad ki mrad kiba dang im bad kiba dang ïaid hapoh jong kata ka khlaw. Te paralok, kane ka story ka la poi noh sha kaba kut. Bad kynmaw ïa kane kawei, ba ha ka jingim ngi ju sheptieng bha ïa kata kaba ngim pat ju ïashem lane ïa kata kaba ngim pat ju ïakynduh. Hynrei hadien ba ngi la dep ban ïakynduh pat, ngi lap ha lade ba kam long kaba eh bad kaba ma kumba ngi ju pyrkhat bad kumba ngi ju tieng ha ki por kiba mynshuwa. Te paralok, ha kane ka story pat ngi lap ba la donkam tang da une u khynnah uba matlah, uba lui lui bad uba jai jai ban pynkylla ïa kata ka monster kaba long ka jingtim ïa ki briew ba kan long pat ka briew kaba bha. Te na kata ka daw paralok, ngim ju dei ban kheiñ poh bad ban ñiewbeiñ ïa kita ki briew kiba don jingduna. Namar ki briew kiba kum kita ki lah ban wanrah ka jingsuk bad ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong ngi. Tang kumta hi paralok, khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka story. Te lada phi sngewtynnat bad ka ai jingmyntoi ïa phi, sngewbha sa like ïa kane ka video bad subscribe ruh ïa kane ka channel. Khublei shibun, ngin ïakynduh pat.